Kinong hikai kontraktual ki bala sawang kam na du ukala lengkot jong sunam arajar arpo menta kasngi khapra terik unaitung hakjingakran bakilap thai khubor hasilang preskom kilap berngam bensyong satangan hakmat ke yeng sa uminti rang ba kajela lalak sokar kam khot yakran batki hapo atayo ubabu bi riang tam habakran bakilap thai khubor uloong bakinong hikai kimbense banhammi banan na du kasi terik unailar lalak sorkar kam khot yakran yakini lani kam thungkam yakin hakani kapor niwan ban snow sya kibor sarkar hadin bangila don hamadan malki hosnam arjar phoi nadu lai phoi trik hadu khat wei trik jong snam arjar phoi ila khot yangi sya kajing ekran langba isar dipi walang haga khat artrik jong banai basau arjar phoi kajing ekran bad usar dipi walang kala penlong yangi bangin hat jendak no nagatuka jing ekran bad kadaw kalong ba ke jingkran ki jong ke ba kta bha yangi kawai ni ki jingkali ke ba usar dipi walang ubo yangi kalong ba lada pidon ha ka shuki jonga manta phinle kumno yanga te ha tu kapor ngam juba bai te ngakali na ka eka solution ka ba khadu ina ka banta jongi kinoi kai contract te na liang jong ong chai bom don solution te de na ga daw ha bom don solution hi man toy ban syong hang ni im ipat ka phajenda te hang ne untangan juba ya ka jingkali ka ba sadipi walang ubu ahmad jongi sar lada pidon ha ka chuki jongi kinoi kai contract ki ba ki khun ki ti ki kwa le school ki kwa ja ki kwa sokti ki kwa ya ki jingbet jingbiang kumba ki wei ki khun jong ki wei pat ki pramajan ki kwa phiphin le kumno namar kumbang ile tho hakisnan ki bradap ki khun jongi ki la du le school ngilamar ki jing yangi la weng ya kam ka bangi la tre nadu warjar arpho snam arjar arphoi tela pidon ha ka chuki jongi pa phile kumno nga ong shai la nga don la kinoi kai contract chual teacher kidon ha ka chuki jong phi in pan bai yang jing ki jong phi na ong tang kata nangta hadin nangta ngila parchang thau kilat kilanti da kilanti ka ba jai ngila lai kendo yo chief minister badan burom jong in riusin chisin hatura chisin ha office rekam jong sausin hapo yengsa jong te hagilai sin ki bangile kendo ong yangi kini kinte pan iya kala kalanti kumnu ngan yarap yapi te nagaliang jongi ngilawan ra ikini ki documents na kiwe state ki balak thaulat ikinoi kai contract banthung kambiang te hadin balay opdiang ikini hagaba sausin ke jingi kendo jongi Chief Minister badan burom jongi ongba ngan sa examine tesar la arsnem menta ngila up ya ke examine ke jongpi menta ngi kwa ban yo no ya ke result lada ke result hadu menta pimpat ai ngibu ya ni ka por ba ni ai por ya phi rto ban ai result jangi lada phim ai result yangi hapo rto imban se ban syong sha khan biang sachen amdai shu hamadan maki handai hayeng sa jongphi yawan ra lang berti khun ki kti ki bhayeng asam ki jongi ki bamar ki jingjin jar na ka jing penduk kam jongphi la phila ban ai ja ngin syong hang tu la kanu sngiru la phim ai ja ngin sha khan ka ba mod ba ka shitarik ajong banai agos ngin sedang ye ka jing ki jongi hayeng sa jong chief minister badan burom jongi namar angilangya ya kajing yakran angila persang ban thau kilat kilantien rai don so ai mentakasni ngiwan se silong ro kadon kawai ka daw ngila yet appointment nadu ubnai November ban li kandu hakasin ka banyaw chief minister jong te upi jong ong yangi haubnai April ong bo umdon kam shu bantang ikandu chief minister namar chief minister rekran but the department education department ban solve the problem jong phi te what ngila like how banai me
Mereka tu yosar Ambrus, ubday secretary, jong education, hato kalong sisa nem kumta. Nakaliang jong hau benai me ong hoi kalong ka sisa. Teng nilai up na du mentala ar lai benai, bakin khot ya keren yangi, hanrai hatu menta, mendon adak ban khot ya keren. Teman ta kasni nilai mi biang yosar Ambrus, nakaliang jong ong syai kumne. Manga officer ngan mla ban solve problem jong pi. Lada ki policy maker kinam pen ilanti. Tengah ong syai lada pi pimla lada ki policy maker kimla ngimban 7 mi madan. Ong kata ka syong haman jong pi namangi im haka ari chingchap pai ba ong kata. Te hagani ka por hapadeng kini arsnam kiba chief minister badan buram jongi examine ya ka problem se jongi an syat ho bai wei nei no hikai disable ibadai no hikai po molai teng government ep school ila khat no hakajing sonsi hamadan malki la kerpat ka bayam sika sarkar ban thola ban yara yaki yani kina hikai kontrak ila khat no hakar poetrik September arjar po balatat dan rom ya apply trik September benai February arjar po but la ino syadin ya ki laingot ki khon jong kajing khat ki jong kalong ka sungsun namar ba kadon kajing katension na do bala be kam ila kalon kansan hayi but kumta ila khat no nang menas la berkai